Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Kahnyutrap Youth Council haka arpnyutrik unatung ada penrio kalapa ya kajing ujor syau menteri rangba kejala ukonrat kia sangma lingba officer on special duty ke SSA Semam Mikhalia Dr. Andrew Wadri mampenbet memperkelai ki kendon balabu haka Mikhalia CM Lead Fellowship ke paprilat ya kinong tapkam nabar kejala Mikhalia haka jing kran bekilap thai kubor upostan ke HYC ubaroy kupar sendram ulong haka jing kran ba Dr. Andrew Wadri ulakam bakamdon satya kanu kajing pha ya ka email sekinong apply bala pentep lupa bana ki khartali ki post sautuli lambang na banta ki wepat kinong apply ki bana bar ka jela kabalong kum kajik hanglat ya ki samlat tra jela ki bala nang lastat bar ki bakham suthu khambha ya khatin ka thliet kajing long jingban ki jaka hakani ka jela habai de bakani uba sendam ulong lada katonat kam pendam mador ya ka kendon kaseng kan umaila satya ban pelong ya ka interview kamasalong haka laipo bat laipo trek unatung ada punrio Sing mendak sengi wan bani kendu yo officer on special duty jongka SSE Semam kepada State Education Mission Authority i Dr. Andrew Wadri ban penpau holor ko gamat ya kabana kaliang jongka sengi layo kajeng ujor na ki kun samla kepada ki trai muluk kuman chu pentep mepi ka sarkar Meghalaya kalah penmi ya kawai ka recruitment na kabanta ban tap kam ya ki khat artli kita ki fellowship kibala tip kung kita ka CM Lead Fellowship lane ka Chief Minister's Leadership in Education and Development Fellowship nakamta khat artli gi post haba ka jing thmu jo ka sarkar kalong makini ki fellow lani kini ki ban cha thong ki khat arngot kindon hamanla ki district jong ka sarkar jong ka jala Meghalaya bakin ya trailang haringkat bat ki tanak trikam jong ka sarkar la kalong ka district administration la kalong bat ka SSE la kalong bat ka education department kum juru bat ki stakeholders ki ba fair kumno ban pentikna ba ki scheme ki ba fair jong ka sarkar jala ka baidei ba ka tanak kuli puthi on pentrikam lane la dalap ya kanu ka jing dona lane ka jing don kam jong katkum ki jing don kam jong ki jaka hakikat artery district kini ki fellow lane kini khat arngut ki ban cha thu kam kin long kum kita ki nong ai khubor syak sarkar bahang ni ka duna kan ni na kamenta kan ni ka district kini ki initiative ki ba ka sarkar kha ban sim ba kumta ter ti hak ubnai mi ba khaddo lane hujun jong newsnam ka sarkar kala pelat ya ka advertisement na ka banta ki khat artery ki post jong kini ki fellow hakani ka advertisement la syukhot ban ong ba ki bala ban apply kinde ki samla ki bala pass ya ka postgraduate in any discipline lane ki undergraduate with 2 years experience haka public policy haka education sector bakum ta ter hadin kata kaladon ka proses ya ka selection committee kala shim hadin bakila ayo ban pediang ya ki application form haka arp sautrik jong mentau benai kila penmi ya ka list ya ka list haka bakila shortlist kumasan pungut ki samla ki ban wan shim menta haka personal interview ya ka ba on con haka laipo bat laipo trik jong mentau benai but ya kini kisan pungut katkum ka jing sotu ka jongi kalong ba kila pha ru ya ka email yaki personally but hakata ka email kay ka ba pelong ini penginwan bani kendu yang new officer on special duty mata singi kalong ba hakani ka email ka bala pha sikini kinong apply yaki bala shortlist banwan ka interview kalai po bala twitterik kila ong ba the final selection of 12 fellows hakaba ka jingjit yakini ki khrangut na po Meghalaya but saungut na kiway pat kijelang will be based on the interview, document verification and fulfillment of eligibility requirements. Kemudian ifi haka advertisement om shim la kado om shim la ong ba naki khat artli ki post pratli ki post on book nam ta ki try muluk but sautli ki post on book nam ta ki beri ki panapa ngi so lungo ruban ban yo ya kan ki email yang kabala pha nakata ka team CM Lead Meghalaya CM Lead Fellowship Program yang Government of Education sakini kini kun samla ban pentip pasau teli ki post la de ban bu lepa nam ta ki beri ki panapa pi ka CM Lead Fellowship Program ka de program jong sarkar jela pisa la bei da ka sarkar jela da ka sarkar jongi tingim so thu kai ka nongrem kai ka rational kai ka reason ba
hakapor bagi pa ikanika email kum bakal long kat kum gajing tip ka jongi ki ong basau tuli ki post labu na menta ki beri ki manapa de halor kata kanong rim kum gaseng ilawan menta kasngi ban tho ya ka city ya ka jing sisa ni address au chief minister lengba USD officer on special duty jong ka SSA but state education mission authority ban ong ya ka sarkar jela ba kadai ban weng mardor ya kani ka kandon ka balabu lane ka balapan pau ban ong ban kini ki khat artli ki sit South Ligi seat on ay yakibri ko na ba kaseng kakwa ban kren na kabasay baka sarkar jela kamday kadai ban sotu bakum kini project lay kibadai kapisa kadai kajongi kum kinong syong jo kajala bay pisa da kapisa jong ba jong kinong syong jo kajala kabaar bali hadu kanungi kum kajala ngi dunay kun samla kibala bit bantre ya kani kakam fellowship kaban kamtam ya kakam kabakini ki beriu ki hak ban let ki thai nong kendong ki hak ban let ki stakeholders ki fair ki local authorities ki hak ban kendu ya ki kmi ki pa ya ki noi kai bukum ta ter kabadon kam ro kalong bakin so thu ya ka jinglong jingman jong ni ka jela ka jong ki hak ban so thu ya ka geographical condition ka bangi ni syong isa kumnong ngin penting kena ba ubri ubawan kiwi ki jela un so thu se tin garu la da ulet chapok garu banya syong bat ki tu ki try snong tu un so thu se ya ka khitien khasi hang ni hapo khasi ban jan tel slani un let chaboy bat kumta ter kabadon kam kadai ba ki bri ki jongi kin hak ban yo ekni kam kram ba ka sarkar jela la da kasnai ki policy kamut kan yo ki feedback ki babyang kabar ka bangi ngi bu ro ka kajing persya ya kani kajing penbi ya kani kajing pa ya kani ki email ban pentip ba sautli ki post la jet labu nang ta ki beri kumna bar kalong ba pi kumanga ong ipi ngibun ki kun samla ki badai ki try muluk ki balang qualified de balai ka sarkar kan ai men jak hakajaka hakum kani ka por le ka bang ki kun samla ki hiran ki myo kam yo jam ki jaka bikin ai men sim kin encourage ki jongi bikin tap ikini ki kam bat kin yo ro kani kam ikini khat artli ki post ki ong penban banwan ra de ki beri ki manaba haduk kat nungi dunai kita ki kun samla te ha ka jing ya kendu ka jongi ban ai ka jing tho hu USD bon ai ka jing tho chief minister hadin mangila pen ningkong uang mangam don jing tem nama uni USD de ma u ba pha uba long kum utau officer uba dile kanika ya ka recruitment uang ba kamdon kum kata ka email ka bala pha sakini ki kun samla la ne kanu ka rai ka ban ong ban kini ki khat artli ki post labu sautli ki post nam ta ki beri ki manaba dah bangi pen ipat ya kani ki email ke balapha syakini ki nong apply kam buang ya kani la don balik bakala manu khlem ke jing tip ke jonga kamut bulangnya ula kubur bakadon ke jingle shalak jong nur ban pha ya kani ki email syakini ki nong wat kam kamut ba don benta manu ki bapha ya kani khlem ke jing tip buat jong ka office tu tena kaliang ka jong ula da ban kular yangi ban ong ba ya kani om siam la approve da ka education department la ne da ka office ka ba deal ya kani ka kam buat ula ong ru balada ula check ru ka email ka jong bo ha bo ula check ula bakadon ka jing pha ka bakum kani ka bo ong ka de ka jing bakla ka jing le start jong nur dia ka bana kaliang jo ka seng ila ong bala ka don ka jing bakla la da ka don ka jing le start jong nur ma phi menta kum officer bo shong ka shuki bo pet ni kam pi dei ban pen bet no ya kani balada phim pen bet ngila da ban ong ru lada phim pen bet ya kani na kaliang jo ka seng ginom ailat baka interview process kan ya ka live ho bat live waiting lada ka ong babakla di ban penbet ujing bakla lada ka le khnang ru kadi ban weng ni kani kendon ka ba kan ong ba sautli gi seat ngi khat ar seat on ai ki beriu ki panaba ya kata nakleng jok choice nginom priang la nuru balada kim weng lada kim penbet ya kani bat kim ai juba ya ka city ka bangi kum ka seng ilabu ahmad jong ka office jong USD bun pha chief minister ka seng kanom sha ban penya ya ka interview ka live ho ba live waiting nam ta kini ki kam diulah ong ngi ba ai por u sisngi arsngi un sa ai ka jubab ka seng bat un penbet ya kani jing bakla tingin ap ka ta ka por balada ka sarkar kamle ya ka ega bodon kamle la ni ka office kamle ka seng kan kren ka bosai bagi nom ailat ba ka interview process nam tani ka kam kan ya ka live ho bat live waiting jong matau bla kanong ba bernihan ka don ha uput usam ha pedeng ka asam bat meghalaya ka we ka them artli ki jela ha ka benta jong ka asam dan kumba ar phautli ki karkhana red category but ka central pollution control board kalapin bna ya kate ka than kum ka jaka ka belong critically pollutant hangta ka dan ka air quality monitor ka balapin pau ya ka khubor bala pau perthai ha ka benta jong ka meghalaya pan dan tang santli ki karkhana red category ka jo ka le air ka baya benta lang hinrai ka jingmi jabo ka ya pher dena kata ka daw kini artli ki jela menta kisdang pen khre banthau ya ka joint action plan